Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kum shibenta ka jing snolem ba jing snosi Halor ka Jingkhlad no jong ki arpo Ngut ki nong tre ha par do yong be an ka badan Thangsko nagaliang uba Nicholas Kharnami budgetip kum uba manik ba penya ka campaign my Megalia my pride haga jalmiet jong ka khnai darik urumphang arjar arphandria ulara plakat Marwei Hakhmat ko Ophis superintendent of police Dawa ya ka hok Halor ka Jingkhlad bat mensau ki batre haga de jaka Habe kran bat unong san Hima uba Nicholas ule tho bahadu menta ki minsiem ki lado hadu arpon Ngut bat buanru ki bala mensau bat kabala pen kathang shisha ya ka minsiem jong u bakum kani ki jinja ka wanja ngapun pau ya ka jing persha jur Halor kani ki jinja bakum kani haga jila jongi namar balaong ba ka jingti do yong be an kamdan satya haga jila hendai menta pat ka pau shai bat sakhi laong uba Nicholas Kumang lagi hagi ni sni kejengkia ke pasong sitam agak history jong ni kejela jong ni ba hadu benta arpunyo keli ki mensim di balak du bat kat no shu se dang ki badang dan cepo bat kita ki balak mensau di gani kalong kum kadak penpau ya kejing thang mensim ya kejing songsi ya ni kejengkia kum juru kalong kum kejing dawa nang benta ka hok jong kini ki mensim kita ki bala khlad no bat kita ki badan hapreng kajing pang kajing stom kajing syak sumar bat kajing thui kolong ban Ïeng ban persya ya kini kajing jia nomor ba kalong kai ka ba skosi nomor ba kumah kini kecela jungi ya ka illegal coal mining nei laong bamdon te bo ndrai kani kajing jia kala pen syai kedar yang hilang baro bat lese ka jubab kalong ba ka Sarkar mentakan sa hapan ai oi ex gratia amount lapan bena nambah ka jingdu jong ini kimensim hadu menta ko bangil atip aku Ngut kalong kege ka bam himla priang bat ladang him yang menta ladang him keren menta siapang kan ni ka kampian ka bayat yang ni ka jelak ni lanu pat keren ni ba ka sarkar bang sen ko ong ba kamdon kum kene ka kam dei dari menta pat ni isai ba kadon kei bat ni dan bat ong to ka dei ka jing ben jubab chu bi dan jubab chu bi ngatarai menta kala bahau yu pat ba ban chania chu ya ka ktien ka bala kle dagi nong ikmat ki jongi khamtam ki badan apa opor sarkar aku ba ki ong dan illegal coal mining kaba yo nak kita long kubor kolong ba aduh san Ngut kitrai jong kita ka krem duyong ya habam tang idang yo kiong nang sak kem tang kita ki Ngut ti ai ka an jalne ka badon kam ka kam ram jongi kum ki pat ba kolong ba nimde ji ban skapjar dang kam ban Ïeng ban kron ban kro ban persya badru ban dawa ya ka hop namun ta kini ki rit kiria mo oh jese kaba kampau kolong bagi di nongwei ki bala du ya ki mensim ndrei kata kamut ba minum burampat ya kita ki mensim bala du baka jingdawa hi kolong na kota ka hok sangki ni ba ka sarkar kala kemuru ban ai bisa lailak ni wei balakat de hato ki ikumno kane namar ba yi ba kata ka bisa hato ka songdor emba buat ubri lo dak klat la se pentengen ya ka mensim jadi bahir basem daka ex gratia lailak bat kata ka bana central government ru bakila tu ban ai ngatarai lada ki pajba hi ki skapjar baki compromise tengah tarai kani kan long kamde show kade ka jingja buram jong ka jela bat ka jingyap jong ka jingitip lam ke hanga hisimete ngatarai bi kani ka jingai ka ex gratia kade ka justice mereka ba don kam lani ka ba kongsan kalong bakin yo ya ka hok lengba ka an ni don ka jingsania lengba ka judiciary maka ka Ïeng ka syari kan ai ka hok ya gini ki lanat ki balaman to boleh sebut